long ban ïada kyrpang ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kynmaw, nga kwah ban pynkynmaw biang hangne. Phi hangne phi dei ki War. Ngi ngi dei ki Khynriam. Shuwa ba ngin wan shane ki dei ki Pnar, ki don ki Bhoi, ngi dei kawei ka jaitbynriew. Ngim dei ban sngewthuh bakla ba ngi don ar jaitbynriew, em. Ngi don tang kawei ka jaitbynriew, ba kata ka dei ka jaitbynriew Khasi. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, Maram, u Lyngngam, ngi dei ka jaitbynriew Khasi. Ngi long shipara. Ngim ïa bakla, ngim dei ban bakla ïa kane. Te namar kata ka daw ngi donkam, bad ngi sngew ngi long kiba donbok kum ka jaitbynriew, ba U Blei u la pynpoi ïa kita ki missionary ïa kata ka por, ba kin wanrah ïa ka ktien, ba ngin ïa sngewthuh lang ma ngi iwei pa iwei ba ngi ïakren da kata ka ktien jong ka jaitbynriew, kaba ngi ong ka ktien Khasi lane ka ktien Sohra. Ka ktien Sohra ka dei ka ktien pdeng jong ngi kum ka jaitbynriew Khasi, kaba da kane ka ktien ngi ïa sngewthuh iwei ïa iwei. Lada ym dei da ka ktien jong ka jaitbynriew, la kulmar ka ïew. Phi ki War phin kren la ka jong, phin thoh la ka jong, ki Pnar la ka jong, ki Bhoi la ka jong, ki Maram, ki Lyngngam la ka jong, shano ngin poi? Hynrei da kane ka ktien thoh, ktien tar kiba la tip kum ktien Sohra, kane ka dei ka ktien jong ka jaitbynriew. Kam dei ka ktien jong ki Khynriam, kam dei ka ktien jong ki Bhoi, kam dei ka jong, hynrei ka dei ka ktien ïa sngewthuh lang. Ngi ïa thoh, ngi ïa rwai ha ïing mane, ngi ïa pule kot ba da kane ka ktien. Namar kata ka daw ngi dei ban sngewnguh ïa U Blei ba lyngba ka jingpynïaid kaba stad la teh song ïa ngi kum ka jaitbynriew da ka ktien. Te namar kata ka daw ba ngi ïakynduh kum shipara ka jaitbynriew, ngin ïakren da kane ka ktien kaba ngi ïa sngewthuh lang. Hynrei lada ma phi ki War phi kren ïa nga da ka ktien ka jong phi, ngan ym sngewthuh. Mo? Bad lada phi ïakynduh bad ki Pnar, phi kren bad da ka ktien la jong, ki Pnar ki ïakynduh ïa ki Bhoi, ki kren bad da ka ktien la jong, u Maram u kren da ka ktien la jong, ngin ym ïa sngewthuh. Bad haba ngim ïa sngewthuh jingmut, ka wan ka jingsngew jngai. Hynrei ba ngi kren da ka ktien Khasi, ka ktien jong ka jaitbynriew, ka wan ka jingsngew ïeit, ka wan ka jingsngew jang. Mynta lada phi ki War phi poi sha Shillong, phi shem jingeh, phi ïakynduh ïano ïano u briew, phi ong to sa ïarap lem para Khasi. Kata ka la wanrah ka jingsngew jang, ka pynkloi, mo, ba ngin ïakner ïa ka kti, ban ong em, u dei u para Khasi jong ngi, balei me leh beiñ lane balei ka jia kumta, ka jia kumta. Hynrei da phi kren da ka ktien bym sngewthuh, ngim ïa pei, ka wanrah ka jingïajngai. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynsngew ïa phi. Namar kata ka daw ngi ïeng ha ka nongrim ban ïada kyrpang ïa ka hok ka jong ngi ki trai muluk, ki trai jaka. La phi ong ha ka ïoh kam ïoh jam, la phi ong ha ka kamai ka kajih, la phi ong ha kano kano ka khyndew ka shyiap, kata ka dei kaba ngi kwah ba phin sngewthuh.